kubor nakaslem jong unongsan Hima. Banwan ra biang ya ka syong suk syong san hapo ka thain Mawkyrwat Hadien makaladon ka Jingïakajia apeng ki patba nong syong yo bot video ka Mawkyrwat uba FB basan haka khatnyau tarik mtau benai nakaliang ki artli ki seng kata ka KSU Mawkyrwat Circle lem bat ka SSSS Southwest Khasi Hills kilapun pau ki jusau khia ka bajur nawar kumba ka long menta ki patba ka thain kimtre shu banya trailang ki board district kamtam hukum kani ka por jong ka khlam covid khat kandai kitay ki seng ki laong ba ka sarkar kani ba Pynkynriah kam no yaw tay video khnang ba nla ban wan ra biang ya ka jing su thu jingmut apeng ki patba ba ki board district tengi kwa ban ai ka jingkren ban pensai ban ki kwa ban kren habedai ban kam ki bala jia hajin isngi hapo ka Mawkyrwat jungi tikai ka bala jia hin isngi na kaliang jungi kum ki ba judon banta haki bun ki kam ki betam ki paiba ki tengko la kadai haki kasut level ane la ki dai hapo ki kandong menshot la ki hadu ki benta jong ka sik susan gi ju ya don rangkat bene fakhat ikam ki jam berbor yang mereka ka bangi susi ki bajia hin isngi kalong ba nalor ba ki paiba jong ka Mawkyrwat bro kawai ki le kendu ki jing sitom ka kamai kaji ka barok ki benta ki le kendu ka kordet ba kim khai te hanrai ki le isa ya ki jing la slam ba la ki por la slam la ki da la kumbang iliatip ki le isa ki jing baro hanrai nakadaw ka jing bakidon ki officer sarkar jong ka district ki bamsim lanang lani ki bamsim la ban penyadai berpai ba kala perlong ki pai ba menta jung sebro kawai ba kila long kila uluk kilangnya bat kim ko asu kim tre asu hero wat ban men trelang ba ki borsen shar joka district te halor kane ngi so ngidap lagi so khia ka bokhrau ba ngim ko ba ki pai ba jong ka district kin kim tre bakin nam tre asu ban ya trelang bat ki bor jong sensar bat ki ain ki kanun juga district henrai kadaw boro kami kalong tang na kadaw jong kumba ngilay ui ka pathay ko bor na kadaw jong way officer sarkar jong district kataw day video jong ga blog ubala pemi ikini ki ai boro ki jing bomsutanat kumba ki paiba ki lakren kumba ngilay tip kumba ngilay ui ka pathay ko bor boro bat kumba ngiro ngilay tip ngilay tip marhamat daki bagi paiba ki pentip na baka namaru ni ubreu ula le don bon kapor hapo hay ba wan hapo banya dai kamri pai ba don kamsim ka ban nyokor ya ki long keme kenthai don ru kaya benta haji penjot kita ba khamtam ya ka bangi sosik tham na kaliang jongi ki samla ka dai ka jingkren ya ki kentin ki bamnya hap kat officer un pemi kentin ba ki marambik kata kalau day ka racial and abuse ya ka jingedai jongi ko jai mereu bat ngimpa ada lele la ya noya nuru umdai tang yo new video ngimpa ya noya nuru ki badai ki khot jong jai ru jongi ba kin penme ya ki kentin bawang ra ya kan ka jinge pa ya pra ba ki kentin ki bawang udai ba de don ka jing so fair so dong so fair dong so perthai ba khamtam banwan ra ka jinge pa ya pra ka jai ru jongi da ba fikran ko min ki kentin ba ong ki marambe ya kane na kalang jongi kan ngalam dalele ni persa ni penrem bat ngimpria ba data kadaw kasami kini ki baro kat hadu baki pai ba nong syung yo jong ka yo Mawkyrwat bro kawai kim tre shu kila ba pen pa fat tamban kim po asu to ban yo i kim po asu botang lampek ban yo i yo une officer sarkar ban on cipo yo ba kane kala penong yaki hadu ba kim tre shu ro wat ban trelang nam ta ki we ki benta te kane kala wanra ya kajing sokhia do kata bat kalau wanra ru yesibun karena klese sibun ki jinge kin me na kane ka benda nomor kata kadaw na kalang jongi iso ban ong ba ngi kerpat ya ki bor sarkar ba na ka benta ban wanra biang ya ka jing ya suthu jingmut na ka benta ban wanra biang ya ka jing ya baik ya renti haki dai bat ki rule and regulation habe dai bat kumno ban penbaham penjana ya ka jing dai jong ki paiba haka habakum kan kapor ni kerpat iki bor sarkar bakin sobha ban Pynkynriah kam suai ini
rangba daka burom ya uni officer naka di district jongi but kenang ba ngin kipai ba kin wan kin ya trelang biang but kenang ba ngila berwengi kini kijinge daka ba ikentui ki bosor kan bayam ta sipor kin sobha ban Pynkynriah swai uni officer kenang ba ngiru ngila ba depen baik ban ngon rapat ipai ba sotul jumut kenang ba ki biadai bat kakam hagawedai kajing ban ya le lai ban ya le ya kajing ya dai kita ki jimpang ki stom bar kajing ya dai berki imlang salang hagayo kahat bar kibun ke mentaru kenang binio ban wanra biang ya ka jinglong kumpa julong ban wanra biang ya ka normalsi bagi pai ba kinya komu ina terlang biang bagi board district na ka benta kajing bahajo bubun balan namar kata ya mentahi lada imparla ban yu iya kane kajing rangitang yu ibu uni officer undang don hangne bat karwan rapat ya kajing bemesutu kajing dai kam bat ki ba bat ka baru amdai tang kata na kaliang jongi kinong yalam ngilayo jingtip ba amdai tang ka jigjia ka balajia tu sngi ha po iyo Mawkyrwat bat ba ki lammi na baro bat ki layabe kad yu officer kinyabe kumbayabe ya ki marat kami ha bat kane kajing jia ngi susi edu kata ngimpu aro banja kumne bat kalong kajing snow lerain kajing snow big Hendrai kajian nama kada ba kila sya le pala te nama kata ni kenturu ki pai ba na kalian jongi ngila kloi ban mi ban sim ya kajing kitle ba ki pai ba ki bosor kar ngamut kin sobha ban Pynkynriah kam swa khnang mangin wan ra biar pat ya ka normal si la ne kajing trikam ko baik ki berarti hapo kan sik bo kawai ngiyo jing tibro umdai tang nakata ki babun ki rampa sinong jong ka district bro kawai kila pentip changi ba hagaji dai kam ke jam hapo ka blok kidon ki kubor ki bangin na sotanat hadu kata bernim kuat bat penpau amang iburom ya bro rai ke ka bangi sosi kalong hawedai bat ki jingtrai ki spasngi ki sinong befer bar kila da pentip bat kala don ro ka jingkren ki babun kirang ba bang idon hapo blok ada umur siang bang klik nimsutu wei umur siang bang klik udai wei ta bang isu studio snow ba kami hab banong ba ninyo ya ki bru ki bang ba hapo blok kidon ki mersiang bang klik lane ki mersiang ki ba kwa bam domrat ngalang bro ti kup kita ro kilami tenamar kata kadau iso bro na kabanta ka jing ba jokan sik jong bi pa ba bro jongi jokan sik bro kawai ni kentu berkerpat ya kebosokan wakil soba ban Pynkynriah kami swa ya ini official but nakaburam iro ni kerpat ba ide ban singau kanu namar balai bakai ka balajia tu kasngi kalong badan box sisa ni ai khublai ro ya kilong keme ki balaya me bat ni sodan box sa kilong keme kidon kamen sim ka ba landai ba kidon kilong keme ki lada kala ban poi jaga kanu ka kamu bermak kirang ba ki ba labita ki namar kata ni kerpat ba namta ka jing bahalang jong baro namta ka jingti jong baro na ka benta ka disiplin jong baro ni kentui ki bosokar makin soba basikya ni ka kaliang jong seng ngo tom jo ya ba FB pesan badai video jong ko Mawkyrwat blog iba la yajlat ya ki kendon penyat yo penyat hat bah tuju opor ban pet ya song san jong ki nongwan yo ni ki pat ba jong kani ka dong kathan jong bat kum kaseng hi isno ba kini ki me dai tang na kadau ba new officer la sim hi ya karai malade hi sem daya perkhatlang bat babun balang bat kum balong menta ani kadong kathan kajungi indon syu kata kajing sania ya new officer gon langai kajing sakri ya kani kadong kathan kajungi te bat kum kaseng hi ngismo ba asorkar ladai bang Pynkynriah kamno sipo ya new officer mengne dapo ka district kajungi kenang ba songsu kasong sengan angwan biang ne po kadong kathan kajungi bat ot sibun ki wada ngin yakren ngin penpau tabe dai bat kajing trikam jong video ne po ka blok kajungi rei ya katangin dah kwae bangin yakren ngin yapun i kumne guntai rei ngangej ba nakaliang jong kipat ba kani kadong kathan kajungi isutu kamha ya ka bakilap ya ka bakisem bat kum kasengi isto bangin yaiban ya kasorkar ba la
akan nunggu bentaru. Ada bahkan sim ban Pynkynriah yung ni officer kenang ba asong sungai kan warna biang akan ni kadong katanya